cả qua bắn đần bạt pi chính men hàng ngà pi ai wala ta berte yani kam ai ba i api ngalara ngan dup ya pi halak samti shawi ba i wanam pe nga qua ban ông happy tăng cả away hang ni asla berte lemma pi nam long ai ai lemma pi Idur babril jampi ki kring man la kasi haba nga tia nga shom nga men bati ba it hanga towan men simmer way kat mang nga kwa bat pi ban dun bat pi ban shom ring ka hap deng jing e ni ma ya pi ngan om ino mar way hang ne hapel te jing Shawi ba ilit warang ka nga kwa ban ang happy tang ka away hamni asla pa lemmapi na amnong ay klemmapi jing dung trong kami ya pingan om ino la jing e ki ban ki sho tang ma pi bai shi ju nong nga la chi nam du ya pi halak sam ti shawe